Yero itrai sesin pat ngai ku ble biang pi ha kerteng ke patiang tam ko jong uji su te ke ek bang akwa banwan ra shapi ha ni ke jan met kalong nak ka benta bun hang lai os ngoi ke ni ka jing sngo thu bakla ke jong ki khasi ki jongi ba lada ki phos niu ba khen bnian lada ki phos niu ba khen bnian ki ong ba on sayap kloi lani kin sayap lap te kata ka de ha ka jat ben reu khasi ke jongi te hakini ki khasi ki jongi te re kini kinong juai pat ngala yo sngo dala ka jong hi ka shkor ki ong ba lada pho snio ba khen bnian kamut ba ki don manu manu balai shong sang na ka yeng ka sem ka jong ki te re kam de kata wat nom sngo thu ba klai kata namar lada phi phi ngen ba lada phi khen bnian pin sayap kloi kamut kan salong shisha lada phi ngen nama balai nama ba ka ting ka jong blai ka ong kum no ngini phai lang bat nga ki proverb kal nong ka bakhat pra ka khat ba ar kuai ka ong kum no ka jing ya bat ka jing em ki long ha ka bor uthliet bat kita ki ba ye yo u kin bam ya u so jo u kamot lada ni phla ya kata kamot ngin ba mi kata ka ba mot phin yap klo shisha lada phin nget ye kata hen rei wan nom nget lada pi pho asni wa pi khen bnian pi de ban sngo thu ya ka ne ko we lada pi pho asni wa pi khen bnian ka jing khen bnian namal bala don men hakini kisni iwe kong I pho asni ba I khen bnian te namal ba ngala ngala ya thu sha pi ngala ya thu ngala ai ka we ka video ba lada don manu manu ki ba don ya kanu kanu ko jing pho asni pi la ban ya thu shanga namal ba utrai uju ya thu enga shapang ki jing pho asni te utrai un batai lang ba jonga te ita ikong ila ya thu enga ba ila pho asni ba I khen bnian ka jing khen rum dai tang ka wei dai la kham bun tali ong te ngala kali ke no try te danga kali no try ong kamot ayu pa ka ne te utrai ru ula ya thu enga ong ba itu ikong ide ibrio iba im ju khampuli bahare ka bible ipuli malumala na lor kata haba ipuli ru im sngo tho da I yo sngo kum to ba ai jing kren ki brio ru kamot im done ka jing sngo tho na mar ba da ka bniat ni le ayu da ka bniat ni juk thai ki jing bam haba ngi bam te habam don ki bniat la ban kथा ka ba mod ba la da pi pho asne ba pi khen bniat ka ba mod ba ki bniat ki ba kin jaman sim jo pi ki long ki passenger te ki kdia no te haba kdia la ban pentre kam ya ka e ka ba ki shakri ki jong uble ki ai ka ji hikai teng teng haba ki la hikai ki la yo sngo ki kwa ban le hen re kim la ban le na ba le kim la ban kथा na ma ba kim don ni ki bniat ki ba kin jaman sim te kum no phin yo ai ki bniat ki ba kin jaman sim da ka ba PIT lot yala de mat bat man sim PIT lot yala de how try bat da ka ba perkhat ya ka tien ka jong uble ha ba phila yo sngo ba ki shakri ki jong try ki kren ya phi bat phi sngo thu ba phi dang le ya ka to ka banta phi ha ban perkhat phi ha ban duai phi ha ban ple jing mot ba kum no phin lait na ka ni bat phi ha ban pan bor no ble te kum ta kan phin yo ki ki bniat ki ba kin jaman sim ki ba scam ba ba phi yo phi la ban kथा ha ba phi la ban kथा ka phi pen trai kam kamut kwan ra kan ya ka jing kur khu hen rei kam mut kata ka bo ong ba on sayap kloi hen rei ka ni ka ri ka jing pan pau ka ba kin job le ka ba phim don ni ki bniat ki ba kin jaman sim dia ka bniat ka ba kin jaman sim ba phim la ban pen trai kam ya ka e ka ba phi yo sngo na ki shakri ki jong utrai namar kata wat nom nge chu ban ong bala da phi pho sneo phi khen bniat ba phin sayap no hen rei em kam dei kum ta hen rei la da phi nge kan long shisha phin sayap klo shisha na mar ba kum ba phi phla ta phi ot ma ka tin jo uple hi ko ong kum ta na puli biang sa hi sien ko ong kum no ka jing ya ka jing em ki long ha ka bor uthlet bat kita ki ba ye yo u kin bam yo so jong u na mar ka ta la da phi nge phi phla ka mot kan ur long shisha hen rei wat nom nge hen rei pan bor na uble ba phin yo ai ta ki bniat ki ba kin jaman sim ki ba scam ba phin long ki brio ki ba la ban pentre kam ya ka e ka ba phi yo sngo da ka ba phi puli hi ru phin la ban pentre kam da ka ba phi yo sngo ba ki shakri ki jong tra ki kren ru phin la ban pentre kam te ka ta kan wan ra ka jing kur khu ha ka ji im ka jong pi te na ka ben ta ka buram ka jong ble ya ro itra